kasih baar pratrik ubenai besau arjat pendriu kajing play na gospel kat kumyonis kelenong kabispo kat khot ga baar hadu aipho lapai kapor kanyam karukom jing perkentang ha Jerusalem kalalong ha kapor mentlang uji sulaya na katengkong jong Solomon ha ka tempel habaki ju kilayalum saudong jong bat kilaong hadu lano men peneng ayani lada melong ukris tukren syai hangi uji sulayubam ngalala yathu hapi hande tuntre setia benengit jenga kikam bangale dakapor upa jonga kisakhi yenga henry phimngai namarba himlong kilangbat jonga kisah skor ya kaketin jonga nga itu eki bat keyboard yanga nga ai haki kajing imbam jukut bat kin amyap en amdan ubala banken thet yaki nanga ukpa uba ai yaki hanga ukam krau ban yabaro bat amdan ubala ban keni no yaki na ukpa bat nga nialong kawai ka gospel jong try ka jingero yeme ko Chris ki kentin jong ka gospel kin sai ye pok kisang jing baro kin sai ya ki jing e jing ja jing baro kin sai ya ki jing pa stom jing baro